Ngate halor ka jing seo jonga hete ya kata ka sem ka jing phet sem jung ih le ka de tang ka uniform en rengi melan ti be ya ubri u bashime ka jing ket kli yengi ken ya ka jing mantoy jungi ki paj ba kampera ya kata ka seng la da de kano kanoru tang ba en shime ka jing ket kli be en paj en chingo yengi ni kisi te par khoi nong song chnong la ya khnyum si se hai ya kata ia punjab ya kongres hadir di join NPP bar khoi pe bar Henry Muntasri ayo cing sai le bar khoi harai nga pa iba na sung bor khoi kila hon der tam mga bor khoi tinong sung kila hon halor bakirung kila batay kita karkom benta ka roy ka par no nam ta ka than bat ka dong chung bor khoi ti sing le chung pin der ki tembol halam ne ki der ban le nak ta ka kam simet ko ai ban le ya ka develop na benta upai ba Mata kum kejing je i joni kinong song sakane ka borda area sakane dispute area adu ba sas wan ka bor adu mata kum don ka e kejing private akan yang dan bawan mata serta Henry ide MLA em tepe menta ka si ide dah ka wai pat ka jan dei pho Henry idang dei hiru MLA dei lem ka jing long jung i kular yang ai bat i ila tres jam na thap ban yo ya kata tepe ide hi iba jaste kadur khamaro kaju super thara ila snat Henry da kadur khamar kaju super tanggijan ke haba kun takam kade ka jing kentu jonga jong pi nama kade ka senjam jonga jong pi bangin yatli ba kum bangin layo iyo nung so bangin layo bam hiru tato na nesha khamar bangin yo shu ban bam yo kum nung so Henry kum menta ka kenti min ai ni yasno kti mangi ki babe ki bathem ha kade ka shnong ka thau ha ka ne ka than to min ai ka jing sno kti kum uni uso berkum ya ile ita balak sendur dau bele kum ha ka ne ka than jini min ai ka jing sno kti i bat inang pingin pengkhan ju wanom sya ya lamba kala le se ki dan wewan kum ne kum tai min ong bai em oh cica don bun na pedeng jungi iba ardatin namar ba IMLA ila hakapor bangi penjob kadai naka parti jonggakti Henry habai MLA yoi ya kata ka kejing yoi ke bahasa jengai ila penno sekawai keseng de don na pedeng jungi ki ba ardatin Henry wat nong don chu kum kata ka mensim dongin nyai nong ki breu ki ba puson hala ka jong ke jengmot bat ke jeng perkhat nang bangin yo kata ke jeng songtho bai MLA jungi om dei bai mu ya ka basneu Henry mu na ka benta ke jeng ba ka jonga bat ke jong pi